te mentang wan lam shpi kawi ki jinga thu khana shapang uni Akshay Kumar bat Shahrukh Khan kine ki de kita ki aktor ki ba paunam ha hapo Bollywood bat hapo kari India bat kideru ki aktor ki ba ruspa abha ha ki jing kamai ak film ke jungki bat kideru ki aktor ya kaba ki pajba ki ikhe mensim ha yikine ki arngut ki ba longsha ki aktor ki ba paunam hapo kari India bat long balai bangakwa ek ban wanra iki jingya thu khana phangkine ki arngut ki aktor ki ba paunam hapo kari India ba kine hadu kine ki por ki ba menta kimpat don ya kata ke jingya trailang ya ke ban ya ak film lang ha ke jing im ke jungki nadu menshwa bat hadu kine ki por ki ba menta hoi u Akshay Kumar ula doringkat ya ke ban long tangkum unong krishan ha ke film ke jung Shahrukh Khan ha ke wei ke film ke ba kerteng dil tu pakal he bat long uni u Akshay ula don tangkum unong krishan ya ke ban lek ya ke ban ak ha ke tu ke film bat ka ke ba penlong yikipan bakin omdon benta ya ke ban ya trailang ha ke jing im ke jongki bat kine ki dei kita ki aktor ki ba ya idha iwe hadin iwe ki donru ya kita ke jing ya jan bat ki donru ya kata ke jing shania iwe hadin iwe bat kilong shiparlok ha ke jing im ke jongki ya ke ba man la kesni bat man la kapor bat habagi phai ha ki nong krishan ki jongki ki trang ba kine ki arngut kin yo ikban ya aklang bat ki trang ba kin yo i ya kata kasap katalen ke jongki ka ba maki ki don ya kaban ak film ba kumno ba kin don bentar ringkat ya kaban ya trailang ya kaban ya ak film lang bat laong lingba kita ki news kila lek ikban keli u Shahrukh Khan ba balai ba une u Shahrukh Khan umpat ya trailang bat u Akshay Kumar ya kaban ya ak film lang hakaju ka bentar bat laong ke jubab ka bala yo nu Shahrukh Khan ulong ngam kwa ikban ya trei bat u Akshay Kumar namar u Akshay Kumar u dei uwei u breu u baki dan step u batia dan shai bat ngapan ngadei u breu batia met bat u baki sngi bah bat u Akshay Kumar u dei ru u breu u bala ikban pendep kloy habale ikanu kakam haba trei ki project u Akshay Kumar tang shisni ulala ikban pendep rei mangapan dekis nemru ngamla ikban pendep ya katangila ikban saki ha usnem arjar san Akshay Kumar ula ikban pendep ika jing ak film ke jung u hadu san telikis film hakito kisnem ke balalekno rei long ba u Akshay Kumar udeiru ubreu ubasmat ubasting ha kumba u Shahrukh Khan ula ai kataka jubam bat ula ongru ba u Akshay Kumar udei uta u komedi action rei mangapan ngadei uta u romantic action kumno kala ekaban long ekaban yatre lang hakajing im kejungi iwei hadin bat iwei bat u Shahrukh Khan u khot u Akshay Kumar da uta u breu u batre shitom ha hakajing im ke u Shahrukh Khan bat u Akshay Kumar pan u khot u Shahrukh Khan da uta u superstar namar udei uta u aktor u balak ikban penyabik ya kejing ak kejung u bat u Akshay Kumaru udon ni kata kasap ikban pensamriki yaki pajba hapo lakari kejungi iwei hadin iwei bat kine kide kita ki aktor ki babit ikban ak bat kidon ru ya kata kasap katalen ya kaba ublei ula ai kejing im kejungki bat dei halor kene kebenta bakine ki pajba belien ba ki trang ba shisim kesni kin yo i kini ki legend ngalaban ong bakin yo ikaban ya aklang hakaju ka film bat u Akshay Kumar ula don benta ikaban ruai ka wei ka film kajung u Shahrukh Khan haka om shanti bat u Shahrukh Khan ru ula don benta ikaban ruai ka wei ka film kajung u Akshay Kumar hapo ka film Hey Baby laong ba kini arngut kidei sha kita ki aktor ki biyajan bat kidei ru ki aktor ki baya ai mensim iwei hadin iwei kata kejingi ik kejongki ka sanshar bha hadu kini kisngi ki por ki bamenta u Akshay Kumaru u ai mensim yo u Shahrukh Khan ru u ai mensim yo u Akshay Kumar
bat kini ki desha kita ki aktor ki biak trailang haka jing ke jung ki wat la ki pajba kim yo i ya kata ke jing trailang lane ya ke jing aklang ke jung ki haki film lane hakinu ginu ki benta rei ka mensim ke jung ki pan kilong ki biya jan ha ya ke ban yale ya ke nu ke kam haka jing ke jung ki bat Shahrukh Khan udai uta romantik kumba ulaong bat Akshay Kumar udai uta komedian ubala ekban pensamrki bat Shahrukh Khan pan udai uta aktor ubala ekban peni ye ke jingnang ke jungu ye ke ban le romantik haki film ki ba mau ak haki jing ke jungu bat kine sisa ki desha kita ki aktor ki ba paunam hadu kini ki por ki bamta te hakne ka por ki bamta ngam syam ladon shibun ki banta ye ke ban yatu ye ka story lane ye ka khana ke jung kini ki arngot ringa yawer ye pi kum kino kershan ki ba rapa ki junga ngada kerpat ye pi senpan bakuno bakin share bat like bat subscribe ye ka channel ki junga khnang bagan la ikban wanra iki video lane ki jingye thu khana la ka long hakane ke jala ka jungi la ka long habaro koi ke perthei ngala ikban wat jingtep da ke jing kershan radba ke jung pi na ka wei ka Porsche ka wei pan bar ringkat ke jing ai men sim ke jung pi bangan la ikban wanra ikban penhun ye pi kinong peit kinong sngam hakane ke channel ke junga te hakane ke por ke bamta tan kini ki kenten ke bakhndian kublai shibun